Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. U Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District u la pyntip ba ha ka jingbud beit bud ryntih ïa ka hukum jong ka High Court jong ka Meghalaya bad ka hukum jong ka Directorate of Mineral Resources, ka kynhun kaba kynthup ïa u Executive Magistrate, ki pulit bad ki officer jong ka DMR ki la leit khynra ha katei ka district bad ki la lap ïa u dewïong be-aiñ ba pynlang ha kawei ka jaka. Kumta ki la kurup noh ïa une u dewïong bad la pynkit sha jaka pynlang dewïong jong ka Coal India. Katkum ka jingtip na ka Divisional Mining Officer la ong ba une u dewïong ba la ïoh kurup u don 6000 metric ton. La register FIR katkum ka Mines and Minerals Development and Regulations Act.